ngap dan sabai pi ke parlok bistana ban pe yakat ke video hakat ke channel u Cristiano Ronaldo udai unong prat lenti yaki we part ki players cha Saudi Arabia ong une defender bukan saitam jong klub Manchester City hato mauru unsha ngop hakat kali ki klub nakari jong ka Saudi Arabia kila kring ya shibun ngut ki players ki bapau na Europe lingba dak offer ka remdor namar ki long ki klub ki bariuspa hak ba kila yoru banso ya ka to ka ningut ki players bapau na Europe haka jingsiu ka remdor kentup ya Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Neymar Jr, Sadio Mane, Riyad Mahrez, Emerick Laporte, bat kiwei pat ki players ki balabur ban lek punya so sha Saudi Arabia namar ba kileyo ya ka jingsu ka bahe hakane kalik bat hakaba kila ino ya kilik hadau ba Europe une u defender bakan sai jong ka club Manchester City u Kelly Walker ulong bo Cristiano Ronaldo udai unong mai lani unong prat lenti yaki we part ki players ki balai berpiaso shaki club jokari Saudi Arabia u Kelly Walker habakren haka fight podcast long nampat juong kapisa baki siu baki aka kilong ki bahe bat ki baremdor yaki to ki balai berpiaso shaka tai kalik u Cristiano Ronaldo udai unong nonlamlynti lani unong prat lenti yaki we part ki players ki balai berpiaso sha Saudi Arabia u Kelly Walker ulap tengru da ka bawong lada ki kring yaki players ki kring ru yakalik ban long ka bakam tibit kumta balai kim kwa ban laik penyaso handroi na kamta jonga ka Premier League kadai ka league ka best time ha ka pertai ngakwa ban pendep ya ka jingele kai ha kre ka league na kamta kato ka nepor kat ba nga dangla ban yele kai penkut Kelly Walker te parlok tang kire ki kubor ngangai be plasing utu ngin sa kendu ha kwai pat ka video kublai shibun